ka HNYF ribhai hinin gasngi kila krishan ye ki papersha ya kate gajing thumu wanra jaka khalai ka sarkar hari boy string habakran ba kila thai khubor hinin kasngi ka khat khandai tari unailar uba Marcus Martin president ka HNYF Northern Region uloong bakum kaseng kamla ban priang da lele ru ya ka jing thumu jong ka sarkar bat uloong ba sarkar ka ban sange sisndon ya kate ka jing thumu wanra jaka khalai namar baro ki papersha ya kate ka jing thumu Masuk menong ba ngina liang jongka HMF munsin hi la Ukraine ki kam khalai de kam BI. Te bat ngiso menong ba kani kecing le jongka sokar ban itu no ya kam khalai mo kam tam kasino ke bahkan subscription kan supply no. Bat kala recruit ro ya ki staff ki ban long kita ki ban don ki ban long ki no trade jongka kasino. Mo thì kesumpulong ba nakaliang ka HMF ro kolong ka persaju bat ka kentu ndai ji kerpat ka kentu ye ka sarkar hang ji lam jong kunat suma pamdei ban sim ye ki kli tang mana baki sinchar maki ye ka jela bakin kam try no ban kam sim no kam dei ndai ki bentek ba ka jela ka dei ki jong pai ba bat kum siam no ba udi ban rai rang ba rai haka kaji start ke semua bomdei ban le keluar la bonong nomor karai de jupoi ba tindak le ka chuna flu ka kan persya ya kene ada kasokar ka persyang ban bu yikini ki cekah khalai tindak yang keseng ke CMF kemud la bonong ngintep mo la bonong ba la ban le ban khang talan ni la ban le ban penmi ji keluar kata kadai ka kala ban mi le se la bonong nomor ba kasokar Kami berpersyaratan ni semalam. Na kita terbersnong si konsil. Na ki nongelam balang ropi gila persya. Tinggi lagi semalam mo kibong ba ngikwai ba kendon kita ka songsuk sungsai. Ngikwai ba kusokar ka wara ai ka riti senjar ka bakhoy. Ndai mo wara ita ki riti senjar ban ya khalai. Ti nakaliang kujungi sungkum ka chemnap tulong ba. Kijui habang iyar haki kapot habang iyar haki jika khalai kajumi ki ai mo. Kamjumi ki jing ya wara ya kajing mo kita kajing yalam ka pama andai habale i hapo jaka khalai te kami bi kajing ya huri hura munsin kini kijing pen khalai ki balong bi an nakaliang kaseng kala juli khan tala bi te nomor bangim kwa bagane kalong open mo jaka pa tela nak kasukar ka sudai ba ka ibit ban pelong kita ka jaka khalai ka kasino te kolong ba kasong ka ngi kum seng malam telong ngi kentui ka kolong ba kam ha Bonsu penbor poi ba ban le kan ono sniu abala ong poi ba bosniu de kemot ba kasoka gedi ban chimi ka rai bang ba gedi bosniu ne lang ke chimne ka shim ba ka rai kalau bangi persyabai bala da kasokar ka le dan bor ka tar ko shong ka te ai ba hadin mami kurum keram ba ai ba kasokar kan kendo ingi bangi shimi ka ani keti te kene ka dau ka kene ka pensai kedar kalau ba na ka lang ka chimne hi po ribo district kalau ba ni support ya ki balang ni support ya ki boipat ki sunjuk rumah snong ni support ko terbersnong ni support ya kino bon sikumat abi di ban persya ka kasino ba kasokar imdi ka tum ban bu tela de hang no ngitep tambala da hari boy ka mola ra bangido ngitep ka tim jungi kan lei baik ban lei toket ban lei jungo ka mola da gaji jungo jungi kan bi rangi mi tenar ka punya ka mon rami ka kerum keram ka mon bakli ka sokar ho kata de ba kamak do tindak leng HMF tentang iwai tentu sarkar ban plus no ini chapter jong ka kasino wat pelong ke kami clear ka belum ka celah Christian state mo pelong ke kai khalai kane ke de ketu kuji. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.